Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Katanat Animal Husbandry and Veterinary ha kasunjam ka baningkong kalashim ya karai bansdang ya commission ban pin im ya ki pat ba nongrep kajilla da ka ba pinslor ya ki ban Pai biang syakarem berkamri jingri namar kadai ka jing im ka ba ai jing yo nong yaki khamtam hakit han nong kendong yathu u Dr. M Tingkan District AH Animal Husbandry and Veterinary Officer hakilat pathai khubor men ha ka jing yalang ai jing hikai ki pad nong shnong kahan Maudon East Khasil District Hỏi ka ni ka jing wan jung yang ni ka dei ka benta nga sngu ko badon kam benta ka jela ka jung ni Hỏi ngim la ban wan haman ki jeka jung di snong ka jela jung ni handai menta da ka jing tri collaboration utai lang kan baru video ban MLA jung ni ki jeka ni la wan hang ni long ban la ai jing penchai le ka awareness nam ta ki pajba halor ka ni ong sun to disease ka sun to disease dai ta ka jing pang ba ya bit na ki jing ri cha ki briu na ki briu cha ki jing ri na ta ka dang i ba bun sin ka jing pang langi don department per kum ka help bat ni ru tang ba ka bahai ni ba control ni jing pang ka ba ya bit ni na ka daw le si da ka bang le ya ka ne program hang ni kum kan ni ngin kan long ka jing pen sing thu i ba kum lu ka jing pang ka ya bit na briu cha ki jing ri la dang ngim chim khya ya ka ni kamut ka jing pang na briu teng ka la ya chu no chu jing ri cha ki briu kamut ngim poi chei kyong kum ne health is well Dadang indon ki jingko jing khia ka ba paka kum nung yo kata ka kamai ka kaji ka ba biang nata ka daw so gone ka dei ka subject ka ba biang ha ruan hang ni kun sa ka long su IP ka long ka ni ka rabis ko jing pang ka ba bit bahana ki so na ki jing ri chau briu na ki briu sa ki jing mental da briu sa da hok so don jing pang rabis ula ban yo jing pang badang tu manu ban perkhat ka kam ga jam thaing yo kata ka sustainability kan kiu ko yo ka kot Nata tahu ni suba hangi kata ka sunting disease kadai ka benta ka badon kam bagi pai ba kin tip debat kumjuru chang ka sustainability akan ka livelihood sustainability akan ka livelihood sustainability ka long ba kumno kin sustain ka yo ka kot kai namari hang ni menta kumbang ilap hang ni girep kuai ra pito girep jhor tang pi kat dang slam gi por dang ya gi por kan ka jing rep jing gi dang hair ski kada ko long balai Habangi bedur mencua kajing yok kuai ki subu kan usah kalong subu subu berni lim tang la ban yok stang sang riu nyau berni balai pi mencua ka ni jika rong fertile kalong sei so hindi menta bade ni jika kal khong dum dok kam sei so isu nak ta daw ban long sustained hak livelihood kalong kapha da ka bangwan kum ni ngisnyo ba kila ban chim kalat kabu bari jingri da bari jingri bade ki yok subo mi le yok subo pada dah tu subo ki la ban pin long fertile biang ni cekai pi hang ni kirap kuai klep subo ku kuai pi experience tibo mi sok kuai do biang tu to biang non subo te long kuno kala namar kat berang slam ki por kani kuai untuk ki jit em ya ko subo ke bagi kam don nutrients don kam temut hang tu don subo ku nyo ta nutrients secondly ke long ba kan kata baik ya ka jing long bahau ni kuai Nata ka daw la kichim kani kamri juri kum ka wei na kalat om tang kin ka mais pa halor kani kamri juri badru ka pen ba shu ya kini jing jing ka ki bina ka pen ba kum no na ma da hiri juri putuk sbo ba mi na ka tu ka sem lang ka fam jung ki la ban sbo biang ya ri ka bat hang ta pin lang kan long biang kum chua